nok identification umdan Kasang Jurip Youth Council ni HYC Jong Karibhoi District la pelongi ka Jingleit Jurip Kyndit aga Karkhana Kyndit ha ka Karkhana Resource Rubber Private Limited ha mau Smai Ribhoi District Hadien belayok pediang bun teli ki jing ujor baki don ki jing trei bean bat ba don ru ya ka trading license utoni shela ubade u general secretary jong ka HYC ulayalam ya kene ka Jingleit Jurip Kyndit bat Hadien kene ula penbena ya ka jing Khang kerdep no ya kene ka Karkhana ula banjur ru ba kene ka Karkhana kam shimala ban penbiang ya ka trading license ka bobiang bad ula maham ting e ru ba omdei ban ple biang ya ka klem de penbiang i kot kisla ki bobiang Kim Sham la apply kila don yang application break katrigasan ke jungki menta la system duna ka lakut te Kim Sham la burom yang district council kanogrem ba ngi kup ka sang HYC na po ka Riboi district ni Sokhia ha lor ka jing don jung kum kini ke barla ke bayok ban trei mon trei lai lui apo kan ka gabri u nyutrap han ka dong Riboi jungi bat khamtam ha bangi layok ban ya keren ban layok ban pan na try jung kan ka company ya kikot kislai jo watang ba in island watang ba in pen I ya kan ka trading sending itrot uklam pen I ha ki jing kela ki bakrau president kari